ki parlong bat ki parong ne baro ni ai khu blei phi ha ka kerteng ke jong Jesus Christ ni khot sngewbha phi sin chakani ka Bible study jong ka Balang bavinyo banya phlulang banya perkhat lang halor ke Jingduwai ke ik ba ka tin ke jong blei ka long ka kren phang ke Jingduwai hakini ki tayo ki banai ki bele ni le police sibun phang ke Jingduwai bat ke bangi Donkam ban kerpat balei bangi Donkam ban Duwai ki kita ki Jingduwai ki jongi tinggal pendap hadu pratli kata kalong hadu ki Jingdonkam ki bakan jam sim bentang sini ni sedang pat sekawi bat kata kalong ki Jingduwai na ka benta ki HIMA ki jong play ki Jingduwai na ka benta ki gospel ki jong ka HIMA bakan nyo ban nanglet syafrang tu ha ka gospel Mattheus try Jesu ula ai kata ke Jingduwai ke bau hikai mu berkata ke dong ke bangi jutip kum ke Jingduwai try barhakas basdang jong ni ke Jingduwai hadian bu loong namar kata phin Duwai kum ni ti haga basdang wong ku khpa jungi ubah pening long ke bakhui ke keteng jumi haga dukhat ke basifo wong wan ke HIMA jumi kata kedai kebautan Jesu ukran lani hikai sifang ke Jingduwai nak benta ke HIMA wan ke HIMA ke jomi berkini ke Jing hikai ke jongu bahkan long ke ni ke benta jong ke Jingduwai ke jongi kalau sisa ke badan kam hadu kata-kata namar ba kaman ke jong blei kalau baru ki brio ki ba u la thau kinyo bandrung si ke HIMA ke jongu tendrem la bandrung si ke HIMA ke jong blei lemda yo ke jingbit no ban la banyo ke jingbit no blei lemda pdiang yo khun jong Jesus Christ da ke jinget ban pdiang bat ban nget bo la yap ula syayap halor ke ding phna mo u bahok ba khlampok la syayap ya pli ha ke jaka jonga jongphi badda kata hablang ni nget ye kata la nyau kata kum ka hok yengi la nyau kata kum ka jing sispa kum ka jing ma bi ki pop ki jongi khnang bangin yo ban nong ki nong song sinong jong ka HIMA ka jong play tu ki tu ki balang ho Jesus Christ ka kitin jong play ki to shai ba kilalong ki trai sinong jong ka HIMA ka jong play ha ka sithi sikinong Philippi kaba lenong kaba lai ke khot bar fo apostle Paul wong uthoi ki tu ki kantin namar kata ke jinglong trais nong jungi kalong ke bening nang taru ngi ap khami lenti yo nong penim Jesus Christ bo try te hoi la jutip ya ka HIMA ke jong bleiru kum ka HIMA ki bening tu apostle Paul ha tu ke sithi utho bangi ki balangit ho Jesus Christ ngilong ki trais nong hangta tibat kani ke perthai ke bangi em kalong tang ke jaga syong basa ke basipor namara kuwi ke sni ublei un sapen kut noi ki baro bat ublei un sapeni ya ke beneng ke bathamai bat ke khandau ke bathamai bat kata ke beneng ke bathamai bat ke khandau ke bathamai ke dei kata ke bangi tip kum ke HIMA ke jong blei tu lada nye thoi ke breu sifang ke ni ke HIMA lada nye thoi ke breu kum no bakila ban rong sipo ke ni ke HIMA kata kindo no e kata kala bat ndam jaka da kuwi pat na ke HIMA ke jong blei hakabanyo e ke jingkmen tila da myo rong si ke HIMA ke jong blei ndam de kiwei pat ke jaka bala ban lait no tang ke dujok te habam myo rong si ke HIMA ke jong blei hakabakut jong ke jingem jongi hakabawai jong ni ke perthai ke baap yo breu ke dei ke dujok ding ke ta ke jaka jong ke jingpen sitom ke bab junam ke bom jukut haka ding ke ram jong ke dujok ding bat om tang kataru ha ka bau kusang uyai bam ya ka do jung kita ki bala bu sita te kata ko de jing tho jung ka Bible na do ka basdang ha do ka bakut ha bangi puli kelum ya ka kalong ka man ka jung blei bu we ka we ka brio kin yo rum si ka HIMA ka jung tendrem la ban surung kum to
kham da yo jingbit no blei namar de blei bolong try jong hima namar kata don kam banyat kat kum ki kendon ki ba u labo bat kata ke kendon ke de ke jing pdeng ke jing net yu Jesus Christ u khun jong namar la pha khnang yu ban penini ne ki pop ki jongi da ke jing syayap jong lor ke ding phna te habala pdeng yu Jesus Christ ku munong penim kadan pat sakawi kapang bat kata galong bo blei u ai hangi ki balangit hau Jesus Christ baginang ki be telam hakani ke hima ke jing pen yar ke hima ke jong blei kamat ke jing pen poi ye kani ke khubor si ki jet nri baro jong perthai bat ke ke benta ke bangi danta ke baning kong kalong bangi duai ba kani ke jing tip sifang ke hima ke jing tip sifang kalat bandrung sipo ke hima deng bo Jesus Christ bakani kan poi si ki brio bangun duai bo blei penni ye kita kilat kelenti ban penroi ye kani te utrai jisu hi di mendau dang dan hakani keslak ndo uang ya kisendran uang ba ki kila i kumbo kau la i hakani kha la berli lani kuba mo balakloi la long balakloi ban yo ban odno kumtaru wang hakatu kapor bat kalong khamtam sisu kapor ke jongi ba ki babun tau ko badan hakani selak no hak bakanjam sim ula i bha ban yo ban od ban ra yu se ka hima ke jong blei om ban sa bret se ka dujuk ding te kata ke de dur ke bau tra jisu ai sifang jongi ki brio ki balakoi ban yo so ban pdeng ye ke jing sisa jong kani ke gospel ke hima kita kita uko balai lami kita ki lingkha ki bala berli ki bawang baruang ke Donkam bangin yo ki nong tre wang ki nong tre pat ki duna ki khandiat kumta Donkam ban duai na ke benta bo bleu kpa jungi bah bening un ai un penni sibon ki nong tre te gospel Matthias kelen nong ke khandai ke khot ke life ho nye life frangan puli ye gitu gi atli gitu khot anda benta ulong ki sindan jong ke jingot ke babon sisian rei ki nong tre ki khandiat namar kata tu kurpat yu trai ke jingot bon pha no ye ki nong tre se ke jingot jong te gani ke jingot ka tho ye kata ke jing lum no yo ko na lum ban yo ban bu ka thiar kata ka tho ye kata ke jing lum ye ki bru se ka hima ka jong blei te ndrei kham ki nong trei ki ban ya thu ye gani ka khubor ka hima ka jong blei kan long ka bathali ndrei ka mon jong blei ka long ban pendap ye ka kat ba ka por ka jong blei ka dang sa namar kata ka daw u blei upha ya ki brio ki jong bakin net banyalam tundrei na kalian ki wi pat ki bam dom benta la se ka ban yalam ka benta ka bokong san ki jongi bat ki ba yalap kum ju kalong ban duai na ka benta bo blei lum penni sibon ki nong tre khnang ban yo ban pendap no ye ka jingalap ye ka gospel hakani ka jo gospel Matthias kelen nong ka bar saw hagar khot bakhat saw trai jisu ong ni kantin te yakani ka gospel jom ka hima on yelop ha ka perthai baro ye ka banong ka jim phlai kanja bandre baro onda kunta kan ja ka ta ka bakun te haba utrai jisu uladap ong ni kantin kamat ba kan sawan kapor ha ka ban penkut no iki tenre ubleng babaro shwa ngalamat ba shwa jong kata baro ki jet bandre jong ka perthai ke la yo kala banyo sngo sifang ka hima ka jong blei banyo sngo sifang ka lat kelenti bandrung se ka hima ka jong blei ka balong dembau Jesus Christ ka banyo sngo sifang Jesus Christ ka ai ka bau labe na ka benta jong ki brio jong ka perthai baro ki jet bandre jong ka perthai baro khnang bukin yo bandrung se ka hima ka jong blei te trai jisu ha ka Jingduwai ka jong trai ha ka basdang hi haden bau la om tu phin duai kumni
baru ong ba ke jing sedang jong ke Jingduwai bangi kerpat yu bleu kupa bah bening yung ku kupa jing yu bah bening banyong lang bakhoi ke kerteng ke jome kamat ai ba ya ke kerteng ke jome ki bre baro kin buram kin nyu buram kin nyu kentang kin nyu khoi ya ke kerteng ke jome hadian kata ke jing kerpat utrai jisu uang pat bangin Duwai wan ke HIMA ke jome tiha ba ong wan ke HIMA ke jome kamat ngi kerpat yu blei baya ke HIMA ke jong blei onyo ban penlong no ta ke dei ke Jingthmu hagani ke Jingduwai tumi lai pek mentamtat na ke gospel Matthews ke nong ke bakhandai ke khot balai fufra bo trai jisu ong bangi Donkam ban Duwai show trai jong ke jingot kamat show blei hi ba unpha yikinong trai khnang banyo ban lumno yo ko ublai te hakajing ya binti jong ki brio ki jong blei kum apostle Paul bat kiwei kum kinong trai ki batri ye kam yelap ban pentip ki brio Phang ke HIMA ke jong blei apostle Paul uyai ong hagi sithi ke jong ba ki probably haki tu ki Balang ki ba u tho sithi bakin Duwai bu blei un play ye ki Jingkhang khnang banyo ban jalak sekita ki jaka ki badang sa sebar jong ke HIMA ke jong blei haga sithi se ki nong kolosai kalon nong ke basau ke khot ke balai apostle Paul wang gini kentin tongan pulin adu ke baar to yena skem ke Jingduwai de ke ba apserai hagata ke jing aingo da ke Duwai lam na ke bynta jumiru bo blei un play hangi ke Jingkhang ye ke ta ke ktin ban kren ye ke jingmayan ke jong Chris na ke bynta jong ke bala khomru yanga kata ke dei ke bo ukarpat ya ki para bangit hakolosai baki ken penlong ye ke Jingduwai ba blei un play ke Jingkhang si kita ke jet riu ki barang Donkam banyo sngewbha ke ne ke khubor ke bha ke khubor ke ban ai ye ke Jingkman ye ke Jingsup ha kita ki brio ki Pdeng ye ka bat ka de ke ban ke jong blei ba om tang ke ke jet riu ne tang ar de baro ki jet riu jong ke thai ke nyo sngewbha ka de na ke ta ke daw ba do menta lanang ye beteng ban ye thu ye ke khubor ke Jingpenem ke khubor jong ke HIMA daki sekri ke jong blei daki Kristan ki bayalap lakalong bagi yathu ya ki perlok marmet negala labanong ke jingalap ke bah Pdeng ki babon ki breu hagano gono kom balayalap ya ka daw blei bagi Kristan ki le kata kalau nomor bagi ko menyathu lam sifang gani ke jing ai ke bakrau ke jong blei bagi nyok banong ki nong snong ki trai snong jong gani ke HIMA ke bo blei ulapan kre na ke bynta jong ki breu baro tu blei Kyrkhu ya gani ke Jingpuli na ke ktin ke bakhut ke jong sifang ke Jingdonkam bangin Duwai na ke bynta ke HIMA ke jong blei in Duwai na ke bynta bo blei penni sibon ki nong trai ki banit pendap ya ke kam ke badang sa banyelap ya ke gospel jong ke HIMA haki jet benriu jong ke perthai in Duwai na ke bynta ki tu ki badan haki jaka haki lingkha trai bo blei un ai ki ke bor ke Jing start ke Jingrai e kumno bukila banya thu da ke basai ha ki tu ki param sim ki badan kam banya sngeu ye ke HIMA ke jong blei tu min sabteng shu ye ke ni ke Phang ke Jingduwai na ke bynta ke HIMA ke jong blei lami na bynta ke gospel jong ke HIMA min sabteng shu ye ke ni ke Phang ha ka teo ke banwan ha ka ban ni pet pan ki nongrim jong ke ni ke Jingduwai jong ni na ke bynta ke HIMA ke jong blei na ke bynta ke buram ke jong blei amen tu blei Kyrkhu pi wei tu nya penwai nya ngo eme try na ke bynta ke ni ke Paul ke bakhandet bangi nyo ban ye pulipat sifang ke Jingduwai ban ha ke ni ke jamit bangi layo ban ye pet ikini ki bynta na ke tin jong ni ke bedoi ba ke Jingdonkam jong ni ban Duwai na ke bynta ke HIMA ke jong ni na ke bynta ke gospel ke jong ni na ke bynta ki nong trai ba me man pha sibon ki nong trai nomor ki lingkha ki laberli na try to ai ni kaman sim ke bala kloy ban Duwai haki por baro
haki balang haki caka haki bangila bandan hamno noru bami Duwai na ka banta ka hima ka jong mitrai bami Duwai bami men pha shibun kinong tre saki jaka ki badang sa asra try to Europe ini nilong tang ki bro ki batlat ki bas klat try ka ni ka banta ndoi ka long ko wai ni ki ba kongsan ki jing community ki jong me ni bangin penong ki Jingduwai na ka banta ko gospel jong ka hima try to snow ki jingker part ki jungi to the Kyrkhu we pe na Pdeng jungi ki belayo ya shim banta ki Bible study but kiwei ru ki bandang ba snow ki video hadian jong ni to snow ku pa na banga pa ni kini baro akatang ga dombo tam ki jong tribe nong penim be jungi which is Christ bara ka bangwai na ru to ai ba ki jing ai ki jong try jisu ki jingi ba ki jong blow ku pa lam na ki jing slok ki jong mun sim ba khoi kina shim kar hailam but kirunit hakalan setelah kepercayai kena yoru ika jing Kyrkhu ya ke ban nyelap ya ke gospel ya ke hima jom ke hima hakaleng Pdeng gijat benriu baro mentah bad hadu halakataru amen ku bless you bon